Katba nang mih ki sngi, ngi la nang ïohi ba ka jingshah kren beiñ ki nongïalap niam, kita ki nongseng ïa ki balang kiba pher bapher, kiba dei tang ha ka ri ka jong ngi pat. Ym ju ïohsngew koit ban ong ba ki shah shoh, shah pynmynsaw kita ki Buddhist, ne kita ki Hindu, ne kita ki Muslim, ban ong ba ki shah leh tohmet, kumba shah thang, kumba shah pynrem ki jait pa ki jait ïa kine ki phadar, ki pastor kiba na ka niam Katholik, ka niam Presbyterian, kiba bun ïa kita ki niam Khristan. Te bad ka la mih haduh ki jingkynthoh ha kine ki sngi kiba mynta, na kita ki samla, na kiba bun kiba mih ha kine ki comment, ym tang kita kiba wan ha ki rynsan, kiba mih ha ki comment ruh ki ktien kiba sniew ba sniew ïa kita ki rangbah niam. Te nga kwah ban pynshai hangne balei ka jia kumta. Namar kita ki rangbah niam ki dei kiba hikai ïa kaba bha. Baroh ki don la la ki jong ki rukom hikai, ki hikai ïa kaba bha. Te lada ka dei kiba ki hikai ïa kaba sniew, ka mut ka sorkar ruh naduh mynno ka la khang. Te tang ba ka la ïaid pat ka por kaba ki sngi ki la nang sniew, te ka sorkar pat ka la dei ba kan da shim khia bha, khnang ba kin ym ïai jia kino kino kiba sniew kiba ha kane ka jylla ka jong ngi. Namar ba kaei kaba nga la ïakynduh ha ka jingim jong nga, ka dei kaba nga ju ïohi bha ba ki kren beiñ kren tohmet ïa kita ki balang, kita ki niam, kaba ym tang ka niam Khasi, ym tang ka niam Khristan, ym tang kata ka niam Hindu, ka niam Muslim, baroh khoit sha sharud sha ka ruh kti beit ïa kita ki niam. Te kaba nga kwah ban pynshai hangne, ym dei kita ki niam kiba sniew, ym dei kita ki niam kiba hikai ïa kaba sniew, hynrei ngi dei ma ngi ki paidbah kiba sniew. Dei ma ngi ki paidbah, dei ma nga ma phi kiba pyndonkam bakla, ba ïalam bakla, bad ba ngim ju pynshong dor. Ba kata kaba nga kwah ban pynshai ïa phi, balei ki don kita ki jingïakajia, ki jingïakawang ktieh kawei ka niam bad kawei pat. Ka dei namar ba ngi kita ki paidbah ngim shim burom ïa ki para briew kumba ngi leit duwai ïa kita ki, kumba ngi leit duwai ha kita ki ïingmane. Ha ka por ba ngi leit duwai ha kita ki ïingmane, ka mut ba ngi da khapbrip ngaiñ ki khmat. Ka mut ba ngi da pynleit jingmut bha ba U Blei u shah shkor bha ïa ngi. Te balei pat ha ïing ngim lah ba ngin kren kumta? Bad balei ha ïing pat ngim lah shuh ban burom ïa ki kmie ki kpa ne ïa ki hynmen ki para ne, kumba ngi duwai, kumba ngi burom, kumba ngi khapbrip ha kita ki jaka mane? Te ka dei kata kaba nga la jia, kata kawei ka jingjia kaba i la ong ita iwei i samla ba U Blei u don tang ha ine i jaka iba ngi ïa duwai. U Blei um don shuh tang nangtei na ka gate ruh. Bad ym tang kata, U Blei um shym don shuh wat tang ha te ka gate ruh, hynrei tang nang mih nangne na kamra ba la kut ruh jingduwai hangne, U Blei um don shuh. Te ka dei kata kaba nga kwah ban pynshai ba ngim dei ban long kita ki briew kiba pynthohbria ïa kita ki nongïalam, ïa ki balang, ïa kita ki niam bapher bapher. Ba kata ka dei kaba nga kwah ban pynshai hangne kumno ba ki shah kawang ktieh kita ki nongïalam balang. Te ka la jia kawei ka jingjia ïa nga ba uta uwei u khynnah skul jong nga uba nga la buh kumba ar bnai u leit skul dang step. Hynrei um ju poi sha skul. Bad um ju poi sha skul pat te nga la lyngngoh ba um nang ban pule. Te nga la peit ïa ki jingthoh jong u, man la ka sngi ruh um nang tang pule mluh ruh u la shong klas 6. Te hangta te nga la sngew phylla. Te hangta nga la phah noh ïa u sha iwei i paralok jong nga shathie sha Bhoi ba un hikai noh bad ïa ka kam ba u la heh. Ba u ong u 14 snem tang ba u la kren kum u rangbah uba 18 snem. Tip u pynrit snem ne ngam tip ïa kata. Tang ba tang ban pule mluh ruh um nang te nga phah noh ba un pyntbit bad ka kam ba un shna ïa ki maw block. Ynda la leit shata ki la shu phone ïa nga ki ong ba uta u khynnah jong phi u la jah dang step. Te hangta ngam shym la kren ei ïa uta u khynnah, ynda la wan phai pat nga shu ong noh ïa u ba phi dei ban ai sha noh ïa nga mynstep ba ngan ïohi ba phi leit skul katno baje. Namar ba nga la tip, nga la ïoh jingtip ba imat um ju leit skul thikna ba u sa ym nang pule. Te hangta nga ong sa pyn-ai sha noh shuwa ïa nga ba ngan ïohi ïa phi ba phi leit skul. U ong ngam don por, ngam don por, re na na ban ai sha sa ïa phi. Ngan leit skul ne ngan leit hynriew shiteng mynstep ngan beh skul. Nga ong kumno nga khie thiah san shiteng. San shiteng ka mut ba da ba slap, da ba rang lei lei 5 baje nga la khie. Te hangta te um treh ban ai kata ka sha. Te hadien nangta te nga la shu peit thuh ïa u. Ynda la poi kata ka Sunday pat, namar man la ka Sunday u shu leit jingïaseng, ma ngam pat ju tip ba u um ju leit skul. Te hangta te nga ju ai ïa i bai kynshew ba u leit ïeng mane. Te hadien ba nga la tip ba um ju leit shuh kata ka, ba um ju leit thikna kata ka skul, ba um treh ban ai kata ka sha ïa nga ruh. Te hangta te nga buh jingmut noh kein ba u wan pan bai kynshew dang step. Hynriew duna u shu kyndar kata ka jingkhang ruh sum ban pra hi. U ong kloi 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 kloi, nga la kyrkieh, ai bai kynshew, bai kynshew. Te nga ong ïa nga tang ita i sha ruh phim pat ju ai. Phi wan buh katno ïa nga phi wan pan bai kynshew. U ong ngam don por, ngam don por na na. Ai bai kynshew ma ba Phadar la long jingduwai kata. Te hangta nga la ai. Ba dang ngam ai ruh ba um shah hi. Kata ka sur jong u ruh sa man pra, kata ka jingkhang ruh haduh ba nga hap ban ai. Te hynrei ngam shu, ngam pat ju kynduh hi ita i bai kynshew. Te ka dei tang kata ka sien ba nga tip ba um leit skul. La dep nangta te ynda la wan nangta ïeng mane, nga ong ïa u kein, to sa leit pan bai skul ruh na u Phadar. Leit pan kata ka ja ruh na uta u Phadar. Kata ka bai uniform ruh pan noh na u Phadar. Ka bai juti ruh pan noh na u Phadar. Ka bai kot ruh na u Phadar. Bad ka ïing shong ruh sa pan na u Phadar. U ai ne em? Lada phi wan klas 6, tang ka mluh ruh um ban pule um pat nang, te u Phadar aïu uta u ban ai? U ban ai ban pynthied juti, sneakers, branded, ban thied kita ki uniform ar set tip top, namar kata ka skul kaba tip top bha. Te nangta pat bad nga don ki dur ban pyni ïa u ba u la riam ruh kum u pastor ba u la leit ïa mane. Tang ki patlun ruh kiba nep swiak, ki patlun formal. Ba riam kum pastor, ba riam bha bha. Te kata ruh nga la thied, ym tang kita ki jaiñ skul. Bad da ka ïing ka sem ka jong ngi ngi shakri ïa u. Ba ngi kwah ba da ki shong bad ngi ki bit ki biang long shu ïoh jingkyrkhu, ym shym dei ba khmih lynti. Tang ba nga shu hikai ïa u ba lada phim shym la burom ïa nga tang i sha shi pela ruh, hynrei phi leit ai bai kynshew uta u Phadar, u ai ïa uta u Phadar ïa phi pat. U ong un ai ïa uta u Phadar, u ai tang ka jingsneng. Te ong te i mei i pa jong phi im shym la sneng. Phi kohnguh beit tang shu sneng u Phadar. Ne u Phadar ruh mynta u la hikai, u la sneng ïa phi ba shi taïew ruh ym dei, mynta la jan ar bnai phi shong bad nga, shi pela phim pat ju ai ka sha, ka mut u hikai u Phadar kumta ruh. Hangta u la phone ïa ka kmie, u ong ba ngan wan noh sha shnong, nga dang lah ba ot synsar ban ïa ba wan shakri ïa ki briew. Te hangta te nga ong, to long ba ïaishah, to long ba ïaishah, nga hap ban sneng ban pyni. Te nga ong to sa da ai sha noh ïa nga mo ba hep lashai. U ong to da khie mynstep. U ai sha da ka pela kaba nga dih dud mynmiet sha ban thiah. Namar ba mynstep dang shet dih de sha saw. Ka bet ti mynstep 6 shiteng shet dih sha saw. U ai da kata ka sha saw, ha kata ka pela dud kaba nga dih mynmiet, kata ka sha ruh ka la long khleh dud, kam dei shuh ka sha saw. Kam dei sha dud ruh, ym dei sha saw ruh. Ka sha rong aïu phi lah ban batai. Te tang kata hi ka long ka jingsneng ïa nga ïa phi, ba ngin hikai ba lada nga kylli phi, nga kylli ïa uta u khynnah, nga ong un ai ïa u phadar ïa phi, lada phim dei uba stad ruh um lah ban pynrung ei ïa phi tu ka skul. Ba da phim pat dei u khynnah uba tbit ba phin trei ka kam ruh u phadar um pat trei ai kam, te un ai ïa phi u phadar. O u phadar te u la ai ka baptisma, da ym ïoh baptisma te ngin leit tep shano. Ka dang mut ka dei kata. Ka dei kata ka jingpyndonkam bakla ba ngi leit ha kita ki ïing mane ngi burom shuwa ïa kata ka lum jingtep. Ngi ju pynkhreh shuwa ïa la ka lum jingtep. Ngi sa burom ïa la u para briew. Te ka dei kata kaba nga kwah ban pynshai ba ym don kita ki phadar, kita ki pastor kiba hikai sniew. Hynrei dei ma ngi ki paidbah kiba pynthohbria ïa kita ki phadar, ïa kita ki rangbah balang da kita ki akor ki jong ngi kiba ngim burom ïa ka kmie u kpa, ngim burom ïa kita kiba la heh la san, ngim burom ïa kita kiba ai kam ai jam, ngi burom tang ïa kita ki phadar bad ïa ki pastor kiba la pynkhreh ïa kita ki lum jingtep. Ba phin sa ïap sa hadien sa 100 snem ruh lehse ïoh phi im. Te ka dei tang kata, ka dei kata ka pat de lada kita ki rangbah balang kiba la pynkhreh kata ka lum jingtep ruh ngi sngew burom na ka bynta jong phi kita ki riewniam. Hynrei wat nym pynthohbria pat ban ong ba kita ki rangbah balang ki hikai ïa phi ba yn nym burom ïa kita kiba la leh bha ïa phi ne ïa kita ki kmie ki kpa ne ïano ïano. Te tang kata nga ngeit ba phi la shai ba kita ki rangbah balang baroh kim dei kiba hikai sniew ban klet ban burom para briew.